Kahnya Trap Youth Council kala kena baka jing bakla katanat pulit hakor kom tokit yaki basak kem rengkat u drugs ka penlong yaki yeng kasari ban rai pelat yaki namar ka jing bambot renti yaki kendon ka Narcotics, Drugs and Psychotropic Substances NDPS Act kat kendai spa prapusan. Habakran sikilat pathai kubor hakano paiski jong arpenyo trek jembang arja arpusau hadian ke jingwan ya kendo bat yakran bat ke Director General of Police DGP ke jela ke kong Ida Shisha nong rang IPS u Presiden ke HYC ubat Roy Kupar Sendram Uloong baki pulit omsyo bakin tray shitom Henry habban tray duki ban yakun yaw drugs. Uloong babon sen ki pulit ki kem yaw drugs uba syong dor daki klur tingkah Henry bon sen pat ki badon keti ki lat kloy namar ka jing bakla bat kumta don kam ka special team jong ki pulit ki balak ban lei bat ki batip ya ki kendon jong ka NDPS Act. Shu uloong bo drugs haka jela udai uba wan rung naki wei pat lingba ka Riboy District bat East Giant Hills District. Kum kaseng iwan ban kit bokit ruyang ni kata kadai pening kong kum ju ru ban wan mak jong i rengkat ki kat tu kan ni telikiman kum ba kaseng ha kani ki khendiat teliki banai ngi la mi syakmat ban ikun ya kani gajing ikun persya ya gajing jelai jong ki nongdi baki nongdi drugs kamtam yang ni po shalong ban ki jaka jong kani gari ki ya ka jong ni nakalian jong kaseng ngiwan ra bat ngiwan bu akhmat jong i ki lai teli ki benta bai dei bat kumlu ban yakun ya uni drugs kumangitep hi gajing yakun kamdei tang gajing yakun ga jong HYC le la dengi kwa sisa man ra dingkhong ya drugs bala poi haman la ki kliu yeng jong kani ka sor shlong kamtam e bangdi tang sor shlong ri ula poi ru wat ki kliu yeng wat chaduk ki shnong ki bakandong konstrut jong kani kari kabi ya ka jong ni don kam gajing trailang jong baro ki dor bar shnong ki seng balang ki kamtam e ka police department ka badai kawe na ki takit nak trikam ki ban penduna kamtam e ki nong di new drugs la ni ka supply chain ti ka baningkong ka jingbu ka jingdawa la ni ka jing ajing mut ka jong ni khmat jong ka jong ini pulit kong nongrang kalong ba ka police department ka hak ban tre shitom ban di tang ban tre shitom ka hak ban tre dukhiru ban penting kena ba ka supply chain komut ba kajing penuan kajing wan ra yo drugs na ki wei pat ki jela ba na ki wei pat ki ri kamde ban long ka besuk ban rung hang dia po shlong bat kumju akani ka jela ka jongi kumangitip ka jela meg halia company hi dala di yo drugs u drugs hang dia po shlong bat hang dia jela ka jongi upoi na ki wei pat ki jela upoi na ki wei pat ki ri kumangitip ngilayo i lembak ki kot kubor kini ki kendiat teli ki sngi ka East Giant Hills District kabade ka ba ya lengba ka national highway ban poi sa kiwei pat ki jela jong kani ka ri ga jongi ba cha kiwei pat ki ri ru ni i ya ka jing yok kem jong ki drugs ki babon ndai ta ka East Giant dia kati valenti ko balet namba East Giant dia ring yo i ki lenti ko bawan namba ko boy namba ka Riboy District kini ki artli ki lenti le se ki ba drugs u ya lengba shan ni ka jela ka jongi ti ka jingwan ka jingdawa ka jing ai jingmut ka baningkong ya ka police department kalong baka police department ka dei bante lakam ya kani ka jingrung ka jingrung khamtam be jong drugs yang ni ka jela ka jong ni ka dei bante lakam lemba ka jing tray bat ki wei ki agency la ni lemba bat ki wei ki nak trikam jong ka sorkar jela jong ka sorkar India ban penting kena ba drugs ubade ban poi hang ya shlong la ni ubade ban poi hang ni ka ri ka be ka jong ni umdei ban poi dikata kali gawai ka jingai jingmut ba nakaliang jong i DGP ila penting kena jong yangi ba ka police department kan trevor ba ban penting kena ba kani ka supply chain dan kani ka jingwan ra yo drugs ni ka jela ka jong i kan long ka bajar hadu kata ba kini ki bri ba don benta kani ka kam kin shem jing ye ila yo jing tep ba ila bro ba ka jing penshitom ye ki bri ki ba don benta ha ka badi khamtam e yo drugs yo i na ka por ba ki pulit ki sis ki drugs ki sis da ki klur tingka ka jing sumdor dong drugs right in most of the cases mo akibabun pat ki case nila ba kini gibri ki basyakem kisha pelaj no na pokut an hakit habakum kita ki por balai kisha pelaj na mar babun sin ka investigation ka karkom tokit ya kani ka jingkem ya kinong di drugs ka bakla la ni kamyat kum ki kendon jo ka NDPS Act kamut bakikut ki acquit yaw to accuse la ni nong syakem on technical grounds
most of the cases kamu bon lagi ni case ndai tangani ke jela ka jongi ndai syaki wei pat ke jela ka India ru kalau kumtahi ladana ka shispa di case ki basyakem lani ki NDPS cases kemudian kendai kusan hadu kendai persen bon ki syakmet kini dia accused on technical ground but ya kata menu bale idai investigating agency kemudian bagi police ki IO ki investigation officer habaki investigate lagi tokit kimia tik kat kum ki kendon jo ka NDPS Act nama ti NDPS Act kadai kata an ke bolong hajing syak kadai an ke bakhlan ma bante lakam ni kajing khayi yakini ki jing di buat ndai namar ba teng ki investigation agency ndai tang investigation ka investigation agency harangkat bagi prosecutor kemudian kinong yasa jong sarkar hakikut kimia kat kum ki kendon jong ka NDPS Act bun kini ki beri bilat no kadon ka jing thnung jong ki pat ba bala dengi kem yo nong dia drugs ru tang sitayo artoyo lalaj no balai namar ba kadon ka technical error lani ka technical problem hakata ka por bakile ka investigation dan nakaliang ka jong ni ila ajing mon baka police department kadai bandan ta special team ka bandil betek bat ki NDPS cases pamut bakidon ki officer jong ka police department katu kan ni ki officer ki banlong betek ya ki cases jong ki NDPS but ya kita ki officer ka department ka banjir da ki brief ki batep bah ya ki kendon ya ki procedure jong ki NDPS Act nang balada kem ki nong di drugs ya ki nong di drugs ya ki tu ki supplier ki ba ki pulit ki kem dalapoi hakut kakut lane ki lawyer lane ki leader jong itu ki nong syakem ki nong yo daw ban ong ba ini ki jing bakla ki ba hapor bakile ya ka jing to ket le hotu halor kata ka daw on pelat no eki tengi labu kata ka jing dawang ban ngi sultana ban ong ba na kaliang jong DGP la puntip lo ni ba ka department ka dona ka process lane hakata ta kam bakitang le menta kumdu ban snaya kata ka investigation team lane bandon ya kata ka team jong di police officer ki bandil betek bat ka NDPS cases dikata ka di ka baar bat ka balai hakani ke jinya inti ke jong ni kala arbana banjir kun yung drugs ni ya kendu ya ki bahayang hasam ni ya kendu ya kitu kinong di ya drugs samtam ibu ang ba lada don kam ya drugs kimban siwat bentuk nalaki jong ni yang kisah hindi tam begitu na ki bahayang hasam la jong itu ya ki tiar kali ya ki kali na ki surok kilinti kisintin itu ya ki ya naki yen jong paramarjan kum ta ter kum juru ya kipat ba bakat kaan kani kaan kabatmai kata Indian Penal Code kabala repeal ya ka Indian Penal Code atas pak grupo kani ka Bharatiya Nyay Sanhita arja akulai ka section kabala ispak hatnyo idon ikendon ibu ang ba ununu brio ubat hiet ya katiar lani kinu kitiar kibani kitiar kiba uwi pat ubrio tu kinhap ban nga kata kendon umut kinhap ban syak pun sitong tena kalian juga pasang ni ajing mot ya DGP ba ka police department ka hak ban pelong lani ban tha ik message ni hakanu bodoro ya kanu program ba kipat ba kintip bakim ni ban thiet ya kitiar ki bawan ra da unu brio khamtam kini ginong di drugs ki ba syutu na lagi jong gi misam dang kini kendiat sini nak kalian jong pasang ni yo oi pun na kibahayim nak kami jong wi puna badi drugs badang khatre wadu khanyau snam wong ba ka kasiar ko basongdor arsan hadu lai faujar ni ukhunu jongka tang menyo ya bisa bentit yang drugs kit kulit di ya kata kasiar jongka kadon batang lai hajar hadu san hajar tinggal di dang don bok remba ka jingdon jo dekat jong seng remba ka jing trailang bat tibor kulit nilayo banyalam yo tau kena ubadi ya kata kasiar ha kata kebriyo bentit ya kata kador ko batat bat nila siom no eta bisa bat shim no ya kasiar ndringi ni sotur bopun bat kibriyo ki bahabaki yo ya kador ko batat ya kanu no katian ki kloy bantit tingi kwa ba police department kadai ban pensultu bakadon ka kendon an katakaan ke betmai ke section ke betmai lah sepak kanyo kani ke perhatian Nyay Sanhita arjar arkulai ke poong balada fitiet ya kanu no katiar ka basyutu nang nu mapi unong tiet lu pin ha pangat hakaan mut pin syak pun sitom kat kum kaan te khnang begini gibri ki bamelin ban tiet ikini kitiar ki basyutu kin sultu bakim deshu ban lek punta te kita ki dikilai teli ki ba nilayo ban ekran ba di DGP kong orang mata masi ka bangi kmi nanti ba ila ong ru nak liang ngajong i bai i kwa banya trelang ban ni kum keseng habai dei bat kumnu ban te lakam ya kani gajing di bat gajing di drugs ya kaban nak liang jong keseng ni kloy banya trelang bat ke police department banya trelang bat ke dor barsnong banya trelang bat kinu ru ibayadon menta naman ngimpa kum kajat mendrief
ngilai i ka jing ma kum kalong menta ka jing di drugs kum ngi ong menta kam dei shu tang asor shilong dei kala pur ru shik shnong nong kendong ka ba ma kalong ba uni drugs yo u penduk jat ya kan ni ka pateng ka ba menta bat la do penduk jat ya kan ni ka pateng ka ba menta ka ba maru ya ka pateng ka ba sawan ka jongi kum ka jat penduk te shwa ba kata kan ja ngi kwa ba kan ni ka jing kerni ban di bat kum ju ru kan ni ka jing lai lan ba ka jing yo mon ban di yo drugs kan di ban kut no kan ni ka pateng ka jongi menta tingile kren ni kita bat na kalian yo ka seng ila kular bangin aya ka jing trelang bat ki bor pulet bat kinu ki bor by day bat uni drugs. Kon ba iet ngi ju shat jing bam man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ngi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki ju bam ki ju ki jing bam man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga Nrai man kapor yem ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ka jing bam ban tei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ka jing bam ka ban tei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya